Iro itrai. Sestin pat ngai ke play pi paro ha kerteng ke badan buat tanpa jong ujisu. Te ha kani ke video nga kwa bangan ai ning kong ke burom shu ubleng ai ngu e ubleng. Baki papon ba ki brio ki la ya mi shnyu. Bat ki don kat tu kat ne ki bom mi ki tu te ki de ki bom tak baha ken te namar baki klem tak baha te ki mi tang badon hi ba pri wei aru ki ba se ki la tak baharu. Henry ki klem mi te Henry lada ki le ba kumbala patai te ki mi ba hi lada ki shim shwa da tu kasnat ka ba rapan mi shnyu kloi ki tak ba ka tu umpnyang te ki mi ba hi te don meneru i ba dang wan ye kendu ye nga i la sedang mi ba i hap shnyu lenong te don na pedeng jong pi ki ba hap shnyu lenong te la don na pedeng jong pi i manu ba don ki ba hap shnyu lenong pila ban pentip shaki ban ni thu shaki namar ki ba pon ba kini ki ba hap shnyu lenong ki la mi usnyu bat kini ki ba mi nyu le hapo live post nem te shis pa person ngan I guarantee ba la be ban pen khia te nga men chua ha por bangata e kini ko umpniang da ga jinga sha nga yo pat yu shnyu kumne henre pila yu i hi mju nu chu ban pen i kumne nga shu tap be da ka jai na ma baleng le ran ba urit palan usnyu kini ki klik bar khoi ki pau do klik kum to te le ran em te henre hadu henre benai nga klem pat yu i ko juba henre ki ba pon ki ba wan chim nang ne te ki kloi ba ban yami te le se don na preng jong pi long kumanga te da ka jinga sha pensami hi na mar nga ngong ya bangan selen ngata ba na mga i bangata ka ni ko pniang la da hap ru mo iba umi ba te menta le ba udon uni upawdar pan pen sange jing hap te kamot phim dan kam kan ba phin khuslai te ba la pidon ko no ka jing bom yarap ru te phila kan man batay nga ngan yo ban pen pher ki da wai ken te wat judo jing kermen ra ken na ma bale na mar ba ublay un isen a bet ya pi kumbala isen a ki wai pat te kini ki bala selan nado dan karu pim dan kamba pen shapting na marba ki papun ba ki la mi ki snyu ki jongki te nga ai ka burom sha ublay ba ublay ula kurku shisha ya kane ka umpniang marvelous oil te ublay nyu ban kurku pi lang baro iro etrai